Kani kisngi ngio sngo bat yoi hakikot KHUBOR ne magazine bat ru hakidurki baper shapang ka kentin conclave ne ka jingelang joki cardinal pan Jied di ukpa Bakhuid bat thamai hadien ka jingklat no u Pope Francis ukpa Bakhuid ba arspa handriu jong ka Balang katba ki babun kitip ba ya upop la Jied daki cardinal ha ka conclave ka Jied ka ba kamper na ki we ki rukom Jied nong yalam namar jusimpor ha ka history jong ubriu ban Jied nong mikmat kumba ka shimpor ha ka Jied ka ba Bakhuid ka ba june da bun sngi teng daki tayo bat ki benai donru ba shimpor daki snap kumta ka Don Bosco Media Network hakane ka episode ka kwa ban ngam kham jeliu shapang ka history ka rukom penyat bat ki jingle niam ki ba sngo tanat jong kani ka Jied ka pa Bakhuid ali sngap bat yat rengkat bat ngi na ka benta ka jingbatai shapang ka conclave ne ka jingyalang Jied ka pa Bakhuid ka benta beningkong upop bat ki cardinal upop udai u bishop jong kanong ba Rome bat ukli do jong ka Balang Katholik ubahyar pateng na ka khet u Petrus Bakhuid upop baningkong ka Balang na do usnem life holai ulong ru usim jong kari Vatican bat kumju ru udon bon ki wei pat ki kerdan bat ki kam kalong kabadon kam bantip ba unu ubala Jied ban long pop udai ban simtiru ya ka kam bishop jong karom Henry ba unhap ban long shwa u bishop jong karom sa thung pop pat ya u pop kumta udai ha kerdan bakli do jong ka Balang hapo jong ha ka kerdan baar kidon ki bishop ki bapet ya ki jelan niam ne ki diocese pat ki don ka kamram ban pet ya ki snat niam ne ki parish u bishop u babat ya ka jelan niam ba ha ka ba ki we ki jelan niam ki hap hapo ka jingkmi jong ka ta ka jelan niam ba bat kita ki jelan niam ki don bun ki snat niam bat ba ka ta ka jelan niam ba ka yar bha lakhot ya u archbishop bat udon kat tu kat ni ki bor halor ki bishop ki ba hapo jong kawei pakawei ka jalan niam ni diocese kandon shibun ki snat niam ni parish kumta ha ka kerdan balai ka Balang kadon ya ki lingdo ki balong ki nongri nong sumar ya ka jinget jong ki riunget Katholik ki bangi khot ki pa jong ublei bat ba dei ka kerdan ka basaw ha ka Balang ti hae ka kerdan ki cardinal bun pilas ngau lengo hoot bun nangi ngin ong baki dei ha ka kerdan ka ba kham hapo jong upop bat ba kham hajrong ya ki bishop Henry kani kalong ka jing ngau thu bakla namar ki cardinal ki dei ki bishop ni khambun ki dei ki archbishop ki yo ya ka kerdan cardinal tang banle ya ka we ka kamram ka ba kraw tam ban Jied ya upop ni ukpa Bakhuid kumta ken hakipor menshwa wat ulengdo ula ban yo ya ka kerdan cardinal hakipor menbarim shushu unu ushenrang balayo baptisma ha ka Balang Katholik ula ru ban Jied pop Henry kani kam shem la jashu nadu kasnam khat praspa sampopra menta baki cardinal ki ba barabor ki deiru ki archbishop bat ban suk shu ka kam Jied ka pa Bakhuid ki Jied uwe na pedeng jongki nalor ka kam Jied ka pa Bakhuid ka kunhun jong ki cardinal latip kum ka College of Cardinal ka kamram jong ki ka longru ban long ki nong pet nong kmi ya ka Balang salonsar
haba upup uyap ni ino yakakam. Yakani kapor latip haka balang kum kasede vakante kapor bamdon pup ni kapa Bakhuid. Tang ki cardinal ki ba hapo praposnam karta ki asham banta haka conclave ne ka jingalang Jied kapa Bakhuid badon ka hok bad ka kamram bad thepvut bad lakhot yaki ki cardinal electors. Ki cardinal ki balapalat praposnam kimla ashu bad thepvut bad wat la kimya shim banta haka election kidang la pat bandon banta haka conclave dakaba ki le yaki kam ba pher bala ai haki ki kam bayadei bad kate ka jingyalang ni conclave. Kitei ki cardinal balapalat yaka praposnam ru kila ban Jied pup watla dalade kimdon hapo ka conclave. Watla mene ngiong ba ki cardinal bonsen kidei ki babat yaka kerdan archbishop jong ki jilan NIAM ba pher kambun pan namarba kila kam yaw hakarta ki shong kisa ha Vatican hi. Kumta ka pensuk bat penklo yaki banyadan lang lada don ka jingja basngausi ha ka jingklat no upup ni lada upup usyong tat na ka office kapa Bakhuid. Hakipor kam barim ki cardinal ki pop kambun sen ki dei ki nong Italy ne ki ba na ki than Europe. Henry menta da ka jing persad mensiem Bakhuid ka balang ka pediang ya unu ubreu uba na kanu ka jaj bandriu ru. Sakaway halor ka college ki cardinal lapia ya baro ki cardinal haki lai teli ki kerdan rengkat bat ka rukom ai kerteng kabayadei bat ki jingtre kam jengki ha Vatican. Ka kerdan beningkong ki cardinal bishop kabaar ki cardinal lingdo bat ka kerdan balai ki cardinal deacon. Kamut ayu kitei ki kerdan ha ka kenhun cardinal. Kenmau baro ki bishop ki deiru ki lingdo. Ki kerteng jong kini ki lai teli ki kerdan ki wan na ki jinglong bajiliu jong ka history bat ka jing sedang ya ka kenhun cardinal hapo ka Balang. Namar kumba ngilas ngothu menta baki cardinal ki badei ki bishop bat ki lingdo ki don la ka jong ka kamram ha ka Balang kamtam ha ki kam liturgy baki penyat ha ka jingle NIAM jong ka Balang. Lada pimpat ngothu ya kita ki kentien wat khuslai nginwan ra shapi ki jingbatai bakham benya halor kate ka subject. Nalor kite ki jingbatai baya hap katkum ka kam liturgy baki dei banle kasait longru bala pet yakarta bat ki snem jong ki cardinal. Ki cardinal bishop ki long ki bakham rangba bat ki cardinal deacon ki long ki bakham khna tang. Ki don bun ki kamram jong ki katkum ka kerdan jong ki. Nalor kite ki kerdan lightly ubalong kum ukli do jong ki udei udin ne unong pet jong ka college of cardinal ubalong barabor haka kerdan cardinal bishop. Une u cardinal udei pet ban khot ki cardinal ban pen bet bat pen ya ka jingelang ba haba ka kam kapa Bakhuid ne pop ka laj bat thali. Hapo jong udin jong ki cardinal ubaar udei u cardinal kamerlengo ubala banlong na kanu ka kerdan cardinal bishop ne cardinal lingdo ne cardinal deacon. Une u cardinal kamerlengo upet ya kasensar khadar bat ki jingdon jing em jong ka ri Vatican haba umdon kapa Bakhuid ni pop. Hadin jong u cardinal kamerlengo ubalai udei u cardinal proto deacon ubalong uba kamrang batam naka kenhun cardinal deacon. Udan tang kawe ka kam ka basuk bat ka bakordor bat ka paunam bha hakata ka kam kalong ban penbena ya ka kerteng jong upu batmai uba ki cardinal kidang shudep Jied cheki ba
bala up haplau yeng mane ba jong Petrus Bakhuid na ka jingkhang yet jong katay ka yeng mane ba. Kibriu ki up namar kilayo I ya katedam bali bami na atos khana jong ka Sistine Chapel. Ngin batay shu ya kani hakibenta pasyakman. Kabenta baar ngin beteng hakaway pat ka video lada pisngo yo jingmentoy subscribe share like bat comment ya kani ka channel jongi bangin la bandang penmi shu ki video syapang ka balang ki sakramen bat kiwe ki subject.